kublai yapi bara sai sian pat ngapiang sobha yapi bara ki bapet yakane ka channel ka Tesla namar ngalayo shibun ki komen napi bansna ya ka video halor jong ka Tesla te menta ngalawan ra ya ka video jong ka Tesla te parlok bara ha ka video baladap ngalakeli napi ka kari ka bala ban ya ka kolkiet bat ngalayo shibun ki komen napi te hakane ka video ngan saya tho hakari ayu bala shaban ya ka kolkiet bat naka kada baki ban ya ka kolkiet hakane kari te perlok shuaban sedang ya ka video ngakwa ban bu biang ka wei ka jingkeli na benta ka jongpi hakari ayu ki brio ki em slam bah lada pitip ngobha ai ka jubab jongpi ha comment box balada pimtip ngan saya tho ya ka jubab ha ka video ban sawan pan tong ini sedang no ya ka video jong ni ka bamenta kasni Tesla kadai ka wei na ki company automobile bapau na bah ha kane ka por bamenta u CEO jong kane ka company udai u Elon Musk bat perlok baro nganya thu yapi Elon Musk udai ubrio baru spa bah bat wan ha ka kardan ka baar ha ka jingyo ya ki brio ki baru spa tam ha ka perthei baro ka wei Tesla kadai ka electric car lane ka kali basu charge da ka light kani ka kali kala banya hadu south spa ne sun spa kilometer shisen charge kani ka kali kamdan pollution ei kumbalong kip kali petrol lane diesel hakane ka kali pinyoru ya ka autopilot feature kabamut omdon kam driver hakane ka kali pin sushong hakakali bat suong ya kali penpoi yang hangta bat ka kali kan sanya hi kan penpoi yapi ha ka jaka bapimut lane bapiong ladangi pej ya ka speed ru kani ka kali kalong ka baklan bah na zero banpoi shispa ka bampor tang sau second hakane ka kali kidon pratli ki kamera habangi page chapo jong kane ka kali don tang string bat ka wei ka screen ka bahe ka ban sa connect bat ka phone jong pi pinyo ru artli ki jaka charge mobile ki balong wireless bat hang ne don ru artli ki duli ki ba phila ban bu ya ki tiar jong pi kumbang alaya tho epi menne baha kane ka kali ki don ki kamera pratli ini ki kamera ki record back baro shisngi lada phibu kali hai ru lase yodon batenra ni sendrot ka ya kali jongpi pin yo ibek ba manu balale ya kane kakam hakane ka kali pin yo ru artli ki but kabangi shani ngiong ka behen kawei shadian bat kawei shakhman bat kaluk jong kane ka kali shisha kalong ka ba itnat adu kata bat kani kadai ka model S kabangi page mangi menta kani ka kali kadon lightly ki model lada pikwa bantip syapang ki wei pat ki model sa komen nya kador jong kani ka kali kadai ar punyaulat henry ha India te kan sasyong khamrem namar kamdei kamar jong ka India kadai kamar banabari na kata kada ka sarkar kan sasyem ya ki tax ka central government kan sasyem lakajong ka tax bat ka state government ru kan sasyem lakajong na kata kada kador jong kani ka kali kan sasyong khamrem hapo India titangkat ni hi lada pidon jingkeli ei halor jong ka Tesla sa komen yang ha comment box ngan sa jubab ye ki jingkeli jong pi te ngila poisa ka bakut ngan ya tho no ye pi ka kari ka baban ya ka kolkiet te perlok baro ka jubab kadai Spanish hakari Spanish kila ban ya ka kolkiet bat kadaw kalong namar hakaktien Spanish kolkiet kamut khelaj sdien phasi no yalade na kata kadaw kane kari kala ban ya ka kolkiet te khuble shibun ya pi baro lada pi itnat ya kane ka video snobha subscribe lam ya kane ka channel khnang ba phinyo kumkine ki khubor man la kapor bat sa like lam ya kane ka video share lang bat ki parlok jongpi in saya kendu biang pat ha ka video ban sawan khublai shibun ye pi baro